ka tenat fishery jong ke HCDC ha ka jingilam jong UEM in charge uba isenai hing ka balashim ya garai ban penkeladur ya ka pungri dokha ka badan ha lailat Ribhoi district ka badi ka wei ki jingdon jingem jong ka council ka banmi ka jingyo jingmentoy ye ka council bat kumjuru ye ki pai ba menta ka sngi kala urlong ha ka bau EM in charge ka tenat fishery hadin ka jingla ban penkre nadong syadong ya ka ni jaka ka ba om syam lele bha baro sikata hagisnem ki baladam menta ka sngi ki bor ke district council kilawan hiar halailan ban pli ya ke guest house ka balapan bha na ke ik baladon lepa bat ke jingpan bha ya ke pung jong ke council bat ke jingpan bana ba ke ni ke pung ri dokha jong ke district council ka bala sedang ban ri dokha on sedang no ban ai khwai sigi pai ba ka bagi pai ba ki hab ban siu da ka dor pai khwai hagni ngasngi lawan poi nadu CEM ke HCDC uba Winston Tony Longdo uba lawan poi kumukongsan nang tau EM in charge ke tenat fishery jong ke council uba isenei hing kum sumbut kongsan uba strong pilar kharjana uba diu chairman ke council uba Powell Soklet uba diu EM in charge ke tenat elaka lembat kiwe ki MDC ki babat hala ki tenat trikam kentup de ya u nominated MDC nanong po uba Matthew Kenneth Makodo ha ka jingi don lang de jong ki nong ilam shnong bat ki nong ilam rai kum kadak jong jingbu jingken mau bat sa jingken mau ya gani kesngi nagaliang jong council lembau CEM rengkat UEM in charge ke tenat fishery kila peli bat bu ya maunong rim ban pentri kampura ya gani guest house ban IY ya kino kibadan kam banwan samit rengkat ke jingshim bai wai bat kam tam ya girawan kibawan pelut por ha ban samit banwan khwai lada kam dei ha kepung jong council ru kibawan khwai ha kawa umtro lani kebai tipaj ba akum gawa halailat Ribhoi district kila banwan samit ha kene ke guest house ha ke jingai jingkran jong ki nongsha khot ngobha rengkat ki noi lam shinong kila ong bagene ke jaka jong council kadi ke bladon nadugi por ki bamanswa kabade ke jingdon jing em jong council henry om syam la pentri kamyaka ha kom ke badai bat lada pej kadi ke blashu sep a bat khanyaka kum ke jaka sarkar ne ke jaka ke bayo a hadin ke jing shimti jong ganing executive committee ke bamanta bat lengba u EM in charge uba isenei hing la sedang bani iye ke dur kedar jong gane ke jaka bat kala idon jingkermen ba nagane ke jaka kendon ke jing mentoy om tang ye ke council henry ke jing mentoy lang ya ki pai ba lawan dia ini buat Berkeladur yang dari kita kumli ku bakal lontar. Kumli ku bakal tambah HP ba isne hing ba deputy officers ng fishery department. Dagang pangaong ta kermen ba obleng dor ringkat ba pi ba yang ilang baro ku office ba di staff di bandan hakali kita. Pak lang pi ba pi. Bang jata. Dan provision misalnya. Pak nong syok nong sisa kila ban penenkam ya ka bat kindah suhun bro apa kiwan ha kene ke jaka jong ke council ya pe ke jaka tu yang ya presiden na ka jimtoy jong ke council Sim ke jing sarong namar kat nyongut kat prangut nangi ki badon hakani kat isi kumba pilai nakapor syakapor kidai ki perlok MDC ki berang kena ke kerta bat ki berang don ke mensim ke jing terang bat ke jing angnot ban wan ra sita sisa ya kata ke jing kela kabangi perta nakapor syakapor nakaliang jong ke parti ke jong iru kat nutam hakum kani ke kep ke bamenta kung mangilayo snow na ka history chairman ila adat keren mene baya kani ke jaka ladap ban sandur ban ladap ban play karu nadu kisnem kat kendai spa san pau nrupau dengan bakla Henry dai tat hadu kani ke kelemat ke bamenta nakaliang jong kani ke isi ke jongi
but haka jing peniat jong niu samlarong ba we am in charge jong ka fishery ba isnei hing ida don chisha ka mensim ka jing trang bat ka jing angnot ban yo ban pen keladur ya kani ka jaka ka bangidon hang ni halaila kum ni kum bakalong kani kani tang ka mau jam ka basdang kalintiya yani thu ipi kadang kadang juat nang ni syakma andai kum bangong nantan ngidon ka team ka barang kena ka jinggot jing perkhat ka berjuat bat ka mon ban len yela dia ban pen urlong ya ka thong ka bangi ngidon hang tai hapo district council kum ka isi ban ha ka jingilam ka jongi dalilei ngimnum randien ban wanra ya kata ka jingkela ka bangi angnot bat kani ka jaka ka bangi don hakani ka jaka ka bamanta kadai kata ka sakhi ka banya sakhi lang yanga ya philang baro ba hapdeng ki jinge ki bangi kendo la bon teli kisnem hapo district council bar kala donru ka snem ka ba district council kadang hapdeng ka pahu ka pahai haka jingyo platingka na ka sorka Henry haki tu kipor baka dan hapdeng ka jing pahu pahai kamshim na don ka no ka jing pai khmat ban pen ki rasom nani ban pen ki imbyang ya kani ka jaka ka bangidan ni po laila tikani ka jing sedang ka jongi ko mga omene wala udi mojam bangidang sedang anget skem bat ngatip ru ngamdon ka mensim ka jing artatien bakat badang don kani ka isi ngin yele kat ke bangila bangin kentiu ya kani ka jaka nomor kum mga juang na kapor sa kapor habang ilate na kaliang jong ka office nilate pek ya ka jingdon jing em jong ka district council teng ilerain ban ong baka day jong ka district council ka assets baka district council ka don kamtam e sini sipo boy kabun handai la shu e shra ya ka kumtu kumbakalo la shu neglect kum oh hakin preng kamdan kanu kata ka senja na ni ka lenti ban pen bha ban tei ban kentiu andrei hakani ka kenti ka bamanta nakawai ka assets nakawai ka jingdon ka bangilet syakawai ka jingdon ka bangilet hangi po boy ngi nakaliang jong ka isi ngi don ka jiang not nadu ka donot ka mensim bangin penki imbyang ya kini ki assets ini ki jingdon ki jing em ki jongi po district council bat abangi yo ban sedang kum ni hang ni hapo laila lingba ka jing trai shitom jongi em in charge ringkat bat ki officers ki bala len yela di nget scam bakani gelenti ya ka bangi sedang man ta ka singi kamnum kut tang hakani ka inauguration program nani ka jing pli mau nongrim ki jongi andrei nang ni syakmat kanang yai beteng bat ha ka ju kapor kan wanra ya ke jingyo anong ha ka baydai bat ka department jong ka fishery ka water resources bat ka district council lang barok kawai na sotunat iba iromba mane i lingdo lesi bakren iba batai kindiat yangi syapang ka jing penne pensa ya kini ki indigenous species ke bangi dan ki invasive species aktin paring alak banbu kombayong ba Matthew ki don ki NGOs ki don ki riu shimet ki ipang met haban pet ki lum ki wa ki jongi ye ke jingjot bet ke jing penjot patar ye ki lum ki wa ki jongi khamtam ki wa ki snow kata kamen sim ban no senyang khamno ban wa jing tip le sin ki wanra pan ban da ki do kha ki banaba ki bolong ki invasive species ki balak ban pendu jai ye ki to ki indigenous fishes ke bangi don hapo ki wa ki jongi andai to kumbila ongi iam in charge mene kani ka program ka long shibanta bangin ai awareness ru dei tangi andai lingba kini ki course social media ru ila ban ai ka jing tip dani ka jing snow shaki pai ba nong shong shnong ba bon balang kani ka bri nyau trap ba e di jongi bakin dai o ban wan shani ka jaka nang ni shakmat kin burom lang ya ka maria kin penne pensa na ngajiyo ban kren haki wigi ki program na kapor sa kapor haki por ki bakam mishwa ngayo ban kren bat kinong peniat shnong namar mishwa por ba ngatray syatay siya po tanya mau kenro karon kawa umngat nang tu ki pun kinong kwai ki balik ban kwai tu ki don ki shnong ang tu ki blabo kendon ru ya ki rawon ini kinong kwai ba pindiyo ki do kha
Petang apa asyitra pimdai ban ra pili ban pelat biang no syakawa. Kenang ba kalak ban haroi lani ban penroi ya gitu ki dok ha ki bengila jan du jat. Dia kani ke program ke bengiwan mentah kasngi. Syang ni ke jaka. Kumba pila yo snow ke jingat lenti ke jongi. Bat kumba ngala yo penyo snow ye pi kumtu kumba kalong. Ka kublai ke bekerpang ke let syai in charge ka fishery department bat ka office hi borok kowe. Kumbala kren day rang ba asnong ngan sim mi ka point ka baila kren kalong ba ha ki bnai ki ba la dep ha ka por ka balong CM iba shem bolang iblong MDC jongi ngilawan rengkat syakane ke jaka ka ba ila kren ya ki staff baro bat yang iru khamtam yang awiyam in charge ru ila ong balana day buan mapiru pihapan siu da ka dor adawan ki para MDC ne wat CM ro ngin peni gan uksa ka basay ki pajba bagin ay da kador ya ka ba rangi kwa ya ka ban kwai taden mata ka daw ha ka jing yesong bat ini MDC batmai jungiru iba Tony Winston rengkat bat ki officer ngilai sim ka ju hi karai ba ngin sim da kador nangne sakmat la kalong ya kinong songsnong bi la kilong ya kinong kwai la kilong MDC lagi long chaman la kino ngin ya hi da karukom ka badai benle khnang ba ngin long ru ka lenti ka bangin pin isha kiwe te kane ka long ka sinjam ka banengkong ba hadin da ki phokli kisnam ba kane ka pung ka badan hangne kala slong le no ai kumbala ong da rang ba slong ka long tang ka jaka khwai jong ki MDC bat ki palopon na kane ka pung kebetulan hangnya nama kedan sautli kipung kumtangin penyat ke jingkwai ke ba ngin sabu ya kisni ya ke ba ki pajba kila banon kwai bikin siu do kador bat donru ki bawan nasa jengai kani ke staff quarter ke don shapo bat shalor pedeng gila bandon kani ka ying basa na ke benta ki rawan ki bawan na ki snong kila bansa akne ba ki happen siu hi do kador te na kalyang junga na kitbok kiryang ya kanika jingtmu bha jungi kamdei e tangna kabenta ka jing pemi pisa handai ngi kwa ru ya ka banai ka awareness program shakiwi pakin songsnong ba habangi don kipung kamdei ba kalong tang mon sudon handai ka don kamru na kalong ru ban pene pensa ya ban ya ka maryang baru ya ka ban don kini ki rain harvesting haka juga por kalong ro kalak ya kaban kamai pisa tadin mata kadaw na kerpat ya ki staff ki budon ka benta ka bakraw ha kani ka jaka kaba phin long serious kaban phin simkhia ya kani ka kam kane ka jing simkhia ka jungi kam de e tang na ka benta phin pendep ya ka duty handai phin kam ban I ya ka kam khnang ba kani ka department ka jungi kan kiu saprang batru increment scam baha ka wei ka sin kaba lese daga jintre rengkat ke jungi rengkat bat CM rengkat bat ki officer ba ngila banle iki ya kaban pinkha sambai ngila banle ya kaban supply ru ya kido lara ngim ong ban supply sya ka jelahi pro kawai lara ka council ke jungi ngila permitang arpo kilo sistep siski bandi ya kini ka khana ka ka pung jungi ru kale ke jingi rap ka bakraw lara ki pajba ki jong ka them riboy ki bedon ki pung ki ba pher lara ki don ka jing serious sia ka ban tre ka kam lagi penmi na gawai ke pung sipo arpo kilo ngatrai ha ka ka dong them ha ka them riboy jungi le se ka dap tang ka ka jaka ka jungi kumta kane ka jaka ka district ka ba kerkhu ka ba ubrei la kerpang ka ba ginele ya kino ki jing thong jing tap jingri kilong ki ba seiso den mata ka daw ngi bedon syakane ka dong ka than ngi hap ya ka ban simkhia khna ma ka long jing mintoy ya ka imlang ka salang naso ya hap ya ka jingkren ka jong I ramba snong jong ka snong bagane ka jaka kani ka property jong ka dis council kamde tang jongi ki MDC kamde nak tang nak benta ki officers kamde tang nak benta ki EM lani CM Henry kadai na kabenta ki pajba nong song. Dai namar kata ngisutu biang-biang. Baka
Bahkan dia ke isi ke pemerintah hadin bakal bisar punya. Ya ke jinglong ke jingman jong ke dia ke jaka hang ni halailan. Kasim ya karai. Ban pli perdano lani ban pli no. Ya kapung ban hakajo kapor ya ke dia ke guest house. Bat kan dia kapung ngasong tu katat kum ke jingkren ke jong i executive member jong ke fisheries ba isnehing. Bon pli pat ba. Bat ladawan manu-manuru kabamot ngihap ban siu ladang ikwa ban penungkam ni kadika pung bat kumju ru ya kadika guest house. Kani kan long si bentaru na kabenta kajakasa jogi staff ban pensuk bakin pej bakin kemi ya ka property jong ka desa council. Ngiso tu biang-biang ru ba ka lailat kadika way na ka hotspot jong kirawan. Ngatrai parok ngi menjuri kata bat kirawan habakiwan siya kadika jaka kadika than chane kita pelut por kita samit bat bunsin kimdon ka jaka ka babiang na ka benta ban samit te kajing yo i jengai jong kadika isi kajing yo i jengai jong i executive member jong ka fishery ban penurlong no lane ban pleno ya kadika guest house kan pensuk na kabenta kirawan kibawan banon kwai siya kaneka wa lailan bat kumjuru na kabenta kaneka pung kay ka mga yoi galong baka isi kadangdan kam bantre kam shitom kam mo kam jana shushu ban penbet penbiang shushu ya kaneka jaka kenang bakan long ka ba internet bakan long ka ba atraktif kenang baki nongwan hang ni kim day tangki rawan hendrai kinong jungok kai perthai lese la gidan ki facilities ki babiang kum ke restaurant kum balaong da ICM mene kapor bagi keren ki jakasa ki babiang ki luxury room ngam artatin banong baki breu wat na ki bar jela na wat na ki weipat ki jaka kinwan bansa hakani ka dong kathain ki jongi balada ki breu banabar ki wan bansa akan dikejaka kanwan rakru ya karoy kapar kayo kam yo jam na kabenta kinong syong shnong jong kanikadong kathan tenamar kata ngidon kam ya kajing trelang jong ki nongkit kam shnong ngidon kam ya kajing ya trelang jong ki lengdo ngidon kam ya kajing trek rengkat jong ki parnong syong shnong kenang bangila ban kentiu ya kayo kakot jong kanikadong kathan nasutunat ya kajing kren ka jong i lengdo jong karait sok kwai bateng-teng habangi don kata kajing temu ban pendek pensa ya kamei mariang teng-teng ni jupran kambak laru ya kata karukom kei kabajia hakiwa jongi hakini ke rikasi jongi kadai namar bagita ki local breed lani kita ki dokha tenrai kila sedang banduk no kadau kalong namar bakidon ki society kidon ki organization namar kajing sokya ka jongki ki lek banthe ya ki dokha pung hapowa ngasngau bakani kajing le ka keta ya kitu ki dokha tenrai ki badon hakiwa ka jongi tenamar kata kadon kam ya kinong syong shnong baro ki pajba nong syong shnong kinong yalam shnong balese kajing trekam lang jong kades council kenang bangila penek pensa biang kenang bangin penimbiang ya kini kiwa ke bagi dokha ki lokal jungi kelani kita kitenrai kilayap bat kilas dang banduk jan kumbalaong da ilong dok mene ba ka rukom long ka rukom le jong ki paradok ki jongki parlok garo khamtam haktiga wa simsang ban penek pensa kita ki local breed katrai kadai ka benta ka ba ton kam bat ka bakong san bangin sotho kenang bakini ki wa kum gawa ong tena lese ka wa lailat bat kum tater kin ki embiang bat ngin yo ibiang ya kita ki local breed lani ki dokha tenrai ki badon hapugi wa ki jongi kajing tay jong gini ki staff quarters hangde kidai kajing perkhat
sani bah dakani ke executive committee namanta kinong tray ba kin bet kin biang ha ka jing tray kijongki hakani ka jaka ngakermen bakani ka fishery ponds kan penmi bun kidokha bat kini ka staff quarter ru kan pen klang ya ka jing tray hok jong kinong tray bat ka office kan nang ya chaprang kum ka council ka baklang Conservation Day gaba ka UNO kala itu bat kala kwa benbu ya kane ka sgi te kane ka isi gaba menta kila pli ya kane ka pung de ha kane ka sgi ban pensa jikan mau ba de ka kane ka sgi gaba kraw jaga pertei kane ka sgi ka de ban penne pensa ya ka jadi mbaro nadu ujing tu ujing tap hadu kimrat kimreng hadu ki do doa paro bagi de bendon ki don ka hok ben im insa bat ki long la ka jong kam haga ba chakri ya u jai ben riu kila un pun khuj ya ka jabo jong wa kila un khuj ya ka jabo jong er te ta man hang ne ka meeting kepala dap bagi la long hang ne po forest department jong ne ka jui ka KCDC gila ikan sipun Jepang ka environment te kane ru ka dan ka jinya daylang berkane environment namar ka de World Nature Conservation Day te ini under secretary ila ong yang ba na kwa ban bu ya kane ka century ya ka fish century nga la yi sipun ke fish century yang ta sipo Garo Hills pa ka wa sumsang par bangadang don sa Garo Hills ban nang tresetai sipun ki kilale daga group jang sinong namar haga ne ka century kimsha ban khwai mono te tang itu itwei khandiat kimsha te ki do ki bala he nang tu te kilale no sawi ki jaka te kilala ban kem ban khwai le ka do mon te kumta kane ka century kamut bangin tap da ka dokha pung lena dokha na ridkhan kide ban penne pensa hi kitu ke lokal ki dokha lokal nomor kata kedau baga wa simsang ka ponam ha ya ka jing bang ka dokha apa megalaya bro ko nang la ka wa simsang ha ka jing bang ka dokha ko wa treu umran ko umtna ki bang bha ka permensua andre mentai la du ka ne ka nam nomor la bun la pelaj agni kapung ikha na ridkhan teum ta bangi yo ban kem yak yaki kambang ga do kha kuma bang ga wa simsang te nga kerpat ya ga isi bamta ban pene pensa ya ga ne ki do kha lokal hi am tam ha ga century kin bu ha ga no ga thuai ka ban pene pensa itu te ga bami sabar na ga to ga thuai kila ban kem kila ban kat ba man khwai ya ban le kat baman ban yo ban le ra ban bam ban di te handre hang to pa jika ba bu ka century bit ban khwai namar hang to kin kha kin roi kin man kenam ba kan roi kin do khan lokal jungi mar ka lokal jungi mta kala duna ba ha kan ne wa umtreu umran ba wa umtna